Ngi tip baroh ba ka Queen Elizabeth II ka la khlad noh, bad kane ka jingkhlad jong ka Queen Elizabeth II kan sa wanrah ïa ka jingkylla ha ka ri England bad kumjuh ruh ha ki ri jong ka pyrthei baroh kawei. Kaba nyngkong ka long ba ïa ka khet long syiem jong ka ri England yn sa shimti da u khun nyngkong jong ka Queen Elizabeth, kata phi i ba u King Charles ïoh ban long syiem ha ka ri England. Kaba ar ka long ba ïa ka dur jong ka pisa jong ka ri England yn sa pynkylla sha ka dur jong u syiem Charles uba lai. Kan sa don ruh ka jingkylla ha ki tupia jong ki police jong ka ri England, kata na ka kyntien ER II yn sa pynkylla sha ka CR III. Sa kawei pat ka jingkylla ka long ba ka British National Anthem kan sa kylla na ka God Save the Queen, kan sa kylla sha ka God Save the King. Kine ki long katto katne ki jingkylla ha ka jingkhlad noh jong ka Queen Elizabeth II. Ki dang don shibun kiba lah ban kylla na ka jingkhlad noh jong ka Queen Elizabeth II.